Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Uba jike yang rai hakasngi palai ula ujor da ke Jahar Persha ya u Director General of Police DGP ka jala ula Jaram Bishnoi halor ke jingkno ba upenan kam bakla mat penkala ya u number jong kali ba ai pendon kam. Uba jike yang rai udai u Assistant Inspector General AIG Katanat Meghalaya Police ula mudui Jahar ha Shillong Sadar Police Station kabala jiaru ha kapor shua bo Bishnoi unsong thaino ha ka khat khandai tarik u jamang. Uba yang rai ubala syakam ha ka artarik unai wing arhaja arpuar halor ka jingkno ba upenan kam bakla ya kapisa balamang pantai ya ka National Emergency Response System NERS building ha Shillong. Ula dawaru banle AA katkum kaan persya ya kidkhot ka inquiry committee halor kani ka kam. Ha ke Jahar uni u AIG barem ula ong ba ke inquiry committee balathung ha ka khat phra tarik unai tung arhaja arpuar ha kai phot batho ha ka para benkong jong kasla balai ka ong kumni. Kawai ke handai warna kalau penyeng ha central workshop kadai ke balai da unam bathok bat amsyam la register yakni kali da u AIGA na ba amsyam dan satia ki kot kisla. Uong ba kani kai phot kapau kum kabalapan khre na kasuki kata kum ban suong la le kram da let toket ha ka jaka banwa jingtep ya ki kot kisla bat katana transport. Katkum kasiti hapo ka Right to Information Act RTI ba arpunyo tarik unai tung arhaja arfulai halor kani kakali kata ka verna 1.6 VT kadai ka ba register bat katana transport ka Sarkar Meghalaya Shillong kum ka number ML02A1 katkum kasiti hapo ka Right to Information Act RTI ba arpunyo tarik unai tung arhaja arfulai halor kani kakali kata ka verna 1.6 VT kadai ka bala register bat katana transport ka Sarkar Meghalaya kum ka number ML02A0001 ha ka kerteng jong Director General of Police ka Sarkar Meghalaya. Kani ka jingtep ai hapo ka RTI da katana transport ka Sarkar Meghalaya ka penyap ya kai phot jong ka inquiry committee ka badawa bade banle AA katkum ka an persya ikit khot jong committee ong uba yang rai. Nalor kata ha ke Jahar uni u AIG barem ula ong ba kawai pat ka banta jong kani ka kam kadai ka bathamula baha kumba ka paw ha kini ki sakhi. Ula Jaram Bishnoi babat ya kasuki jong u Director General of Police Meghalaya ula wan cha Shillong bat shimti ya kani ka kam ha ka khat hinyo tarik u jamang arhaja arfuar da ka kali kia carnival limousine ka barongli ka badon ya registration ka Sarkar Assam. Hanrai hadian kani lapau ba ula Jaram Bishnoi leng ba kabut kam boman ula penkala ya number plate jong kani kali bat menta ula bu da number plate ba thamai ML02A001 kabadai kan number bala register ya ka verna 1.6 V2 Uang ba la lapru ba kani ka Kia Carnival limousine rongle kadai kali ba usimwai na ka banta ka kam ka watip bah tang ula Jaram Bishnoi henrei ula pendon kam ya kani ka kali da ka banta ki kam shimet kumba kalapau na kidur ba usyon haringkat bat kani ka kali. Uni u AIG barem ula ong ba katkum ka rules and standards guidelines u DGP ka Jala Meghalaya udon hok banyo ya ka kali ka basyongdor hapo ka khat arlak kadaba kani ka kali ka syongdor hadu sa phaulak kaba UDGP ka Sarkar Meghalaya umdan hok banyo. Baro kini ke jing shisha ki balapan paw hangni ki kidau bitik ya ka jingle ya ki buit kam boman bat ka jingle thok bat syukor da ula Jaram Bishnoi. Nga kumta nga kerpat IP ban register kes persya ya UDGP hapo ki kendon ki bayahap bat bantian bisyari u kenang bunyo ya ka jingpen saja halor kini ki kam ba u lale ong ka Jahar.